OST member ka khasi atau British Council berdepak kata trade ba Winston Tony Lengdo mentakasngi ka alpha tarik naila ajarapsan ula Pynshai halo kijiyo level certificate kibri ba wan bala naba jela sekani kijela ha ka jingkran video ka bala pha sigilat patai kebor uba Winston laong baka STIP committee thamai ka KHDC ka Pynshai bakan ai kanu ka trade license ka bala hi ki khasi ban tray light no tang ki bomla tray khasi on ai license ya ki breu banabar haba yadai bat level clearance certificate laong bagi basimwai ni kontraktor ki barim klasim ya ki kerteng jong kinang bala laong ru bagi don kinang bala lada ki syong na Bihar ni na Kolkata lembaga online kila ban yo ya level certificate shua bakin rung sekani ke jela hendai ki hapat ban wan Pynshai dalade ondalawan hangni balada kim don ki kot kisla ki babiang lapha panphai no yaki ulong bagi babiang ki kot kisla la ai ka senot kum level clearance certificate ula kentu kontraktor ki wan ra Nongbylla nabar ba kidai ban ajing tho syaka KHDC kenang bakan ai level certificate Saiwe jing Pynshai ha kabe dei bat ka labor clearance certificate ke ba ngiyo ka jing ujor kini kindiat sngi kani ka labor clearance certificate haba ni wat jing tip nang ni na po office ka dei ka por nadu ka isi ka barim nadu badang shimti ba titos khain ti lingba ka jing patha ha tu ka isi ka longba ngin yele no da kani ka labor clearance certificate ha kabe dei bat ban ai ki certificate kini kinong tray ki bon na bar jing shisha kani ka labor clearance certificate ka baka initiate na po ka district council ka shulong bet bangin yo bante lakam ya ki nong tray ki bon na bar khamtam e akabe dei bat ki contractors lani ki work orders ki ba ki we ki bana bar jong ka jela ka jongi ki yo kam hangni ha po ka state ka jongi di halor kani ka labor clearance certificate ni ka jingmi ka jing ujor ka bomi mena kini ki khinjat sngi ka long ba pemnungi ai ya ki labor clearance certificate ka wenga syukwa aban Pynshai ka ba nadu dang sedang hi kani ka isi ka bathamai ka Pynshai ka dei be tang ya ka trade license kanu ka kam ka ba ki try muluk ki jongi ki la ban le ngimnum ai ya ka trade license like no tang ya ki companies ki ba he ki ba ki try muluk ki mla ban tray ka kam ha ka be dei bat ka labor clearance certificate pede kini ki lesi ki berim kila ashim ya ki kerteng kila ai ki receipts ki ba pair ki don kini ki labors ki ba namar kumba pintip kadon arbanta ka wei ka shibanta ka dei ba kini ki nong tray ki ba nabar warla ki syong ha Bihar ne ha Guwahati ne ha Kolkata ru lengba ka online ki la ban yo e ka labor permit ke jongki shwa bakin rung ki briu hang ni apo kani ka jelah ka jongi hendai na ka liang jongi ka district council pede ka wei shibanta na ka jingte lakam ka jongi ka dei ba kini ki nong tray ki hab ban one physically hang ni apo state jongi but hadin wa ki one hang ni apo ka jelah ka jongi kini ki ba yo ya ka lesi ka ne ban pet ya ka labor clearance certificate ki let ki site lani ki let ki construction site syakinu ki jaka ba kini ki labors ki don but hadin bangilap ba kini ki labors ki dei ki bawan nabar ngipan ya ki kot ki sla ki bolong valid kum ki epic card ki pan card ki Aadhaar card bat ka police verification ru kani ka Pynshai yangi ba udai unong song snong ba pura jong kari India hai borok kawai ti katai ka dei ka wei na ka jingte lakam ka bangi na ka liang jong ka district council ru ngi pha ha ka be dei bat kini ki ba pet ya ka labor clearance certificate bat lada kini ki nong tray ki bon nabar kim don ki kot kisla ki ba biang ngi kentu la ni ngi pha ki contractors ki bon yalam ki shani se ka jela ka jongi ban pen phai no ki ki jaka ka ba ki wan henrei hadu menta ha ka be dei bat ka labor clearance certificate ka kumangan chu ai nuksai pi kani ka list ka ba ngayo na po jiba resort hangte ha po sora uni utrai jong kani ka resort ula ai ngi ka list jong kini ki laborers ki badan hadu lai pulai ngot ki badai buat skill and unskilled laborers ti na kini ki nong tray jong u ki balai pulai ngot ula ai ngi ka certificate ba kini ki nong tray ki sa hapo ka jaka ka ba ki tray kemut kani ka dei ka Pynshai ba ka dei ka residential certificate jong kini ki nong tray hadin bengiyo ini ka list ki ba pet ya ka labor clearance certificate ki let chakani ka jaka bat ki pan ki kot kisla lada ki don ki kot kisla ki babiang ni issue ya ka tu ka clearance certificate kumba pila i hapo ki lat patai ku bor pe ni issue ya ki tu ki labor clearance certificate but halor ka tu ka jing issue jong ka tu ka labor clearance certificate ka Pynshai
ye ka jingdon jong tu briu ha ka ni ka jaka ka ba uni utrai upanya ka tu ka labor certificate di shi ban tang ila te lakam bat ngila pentip bat kasnong ka tharu ka tip ba uni unong tre udon ha ka particular site nani ha kanu kanu ka jaka ka ba u tre lada ka district council dakam le ye kani ka labor clearance certificate kemut kamdan kanu kanu ka jingte lakam uni labor upalayo e ka work permit na po ka sarkar na po ka sarkar jong ka jela ba udon chakanu kanu jaka udon betip ndai kani ka jingle ka jongi ne ka district council lingba ka jing ai ka jongi kani ka labor clearance certificate ngila ban pinpoint ha ei uni unong tre ubawan nabar udon udai sisane em uta unong song snong ubalong genuine jong kari India dei halor kata kanong rim bangi sapani ki kot kisla bat dangila alap ki kot kisla yin sa ai ka tu ka certificate rei lada umdon ki kot kisla ni penpai biang ya uni ubriu buan nabar syaka jaka ka ba uwan bat ka jing kentu ka jonga ka long tang ka ni ka wei ba kinu ki contractors ki bonra ki laborers nabar bakin sobha ban ai ngi de ka city po district council bakini ki laborers ki baki ki dan kenang bangi ngin yo ban ai ki ka labor clearance certificate